Kum ka wei ka jingtmu ban se madan ye ka sap ka phong jong ki samla kan thei bat chinrang ha ka kam mele kai football ka lenti jam welfare development association ka larai ban penlong biang ye ka Sunfeast Cup araja r4r na ka banta ki kanhon ye le kai ba pher kin thei bat chinrang kumba ju penlong baro shikata Ri Bhoi Kalenti Jam Welfare Development Association kalhapan pensange no ye kaniga Sunfeast Cup hakini ki asnem na kadaw ka jingdon jong ka klam covid khat khandai but menta usnem kalarai biang ban penlong ye kaniga jingialhekai football ka balatip kum ka 6th edition football Sunfeast Cup arja r4r haki artli ki madan ye lekai Ri Bhoi kintup hamadan ye lekai jong ka shnong mauleng maukhan but hamadan ye lekai jong ka shnong jentru President Jong Kalenti Jam Welfare Association uba suma langswer ulaong balala ban penlong ye kaniga jingialhekai football de ke jingkershan jong ka ITC Sunfeast but ka SPT Sport Bangalore ki baju kershan na ka benta ban kintiu ye ka kami lekai football ki khon samla ha ka jilla but ha ka ri India hi baro ka we Ulaong baya kani ka jingialhekai football on penlong haki ar benta kata ka de na ka benta ka under 16 ki bade ye ki kinthei bat chinrang bat ka we na ka benta ki under 13 ki shenrang Ulai thoru bagani ka jingialhekai football ka balatip kum ka Sunfeast Cup kan sdang na do arpusaw tarik unailar araja r4r hado artarik urisaw araja r4r bat naga banta ban penpoy ki kerteng jongki kanhun niki club kanlong ha ka shipaw tarik unailur araja r4r greening naga banta kan ne kanlong ha ka khan rew tarik unailur araja r4r ha ka office trekam jong ka association ha mautnum Man penlong ya gane ka lempung ye lekai football ka bajom ka ba ajing mentoy na ka benta ki khon samla ka association ka khot ka weri ki kinhun ni ki club pa pher ban one shim menta ha ka ni ka Sunfeast Cup but kinnon ki khus nam bala pen kre na ka benta ki kinhun la do but kito ki bala do kinyo ye ka nam Megalia Master ban mi khmat phat ye ka jila shakal lempung ye lekai na ka benta ka thain shate lammi ngi ka ri India ka banlong ha ka jila Assam ulaban ram yang sebuah jadi di press bagi dia merok syarikat Juni, nak kalian Kalenti Jam Welfare Development Association kan pelong yang Sunfeast Cup araja r4r haki after dijaga kata kalong haka jintru bat haka mogen laukan bat yang ini ka tournament sedang haka arp sautrik September bat penkut haka shitarik Oktober kamut ke belong shitayo lentercek haka ba yang ini ka tournament lapnya daga jing bedin ka jongga Sunfeast engkat tu daga jingiram jangka SPT Sport nampak Bangalore yang kini ke tournament yang kini ke tournament dan haki arbenta kata kamu under 16 boys and girl but under 13 boys di kelas date kata kani kalau yaki form kalau haka shipo tarik September but ke screening in pelong haka country but kan yang tarik September di kejaga jang screening yang por berkiwan submit form yang sabatai ya kejaga di kini nu kibakwa yang jingsai bakamnya gila ban lecim ki form nanti na po raindrop lani gila ban wani kan do ye kinong punya jangka club haka ba kidan gini kinong ki office wearers ki bade jangka sport club jangka football football center jungi ki badan hangi gila ban kontak ki ban min sa aye ka jintem bakhamnya teninge ba ki club ki seng samla ki academy ba ki school ki wani shimenta bakan long ka jingker ku ya ki khna ki ban kentiu ya sap ka jongki nang magila man hindi ka sa football ko jong ki namar undi tan pangi penelekai hangni state andre onda gila job nang ni katu ka club kanyo ban ni khmat sa asam ha ka ba jingro jingsa baro na mata katu ka team unke kri hi da ka association ka ba punya ka ni ka tournament leshi jabu Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.